ngakwa bangin suk wat apa deng kijing ya kendo ngakwa pin kemen syakri lai lu yu trai wat apa deng jong kijing ya kendo ke ba bunjat ke bangin ya kendo hai ga jigem kadang ngepi wat nom sngu thu bakala uwei pa uwei bala wan long briu hai ke pertei kidon la ki jong kijing ya sham kijing ya kendo lagalong ubariu spa lagalong ubaduk lagalong ubastart lagalong ubabit lagalong ukena lagalong samla lagalong ki teman ki long kimi ki long kpa hadur ki hep kabret ki dan la ka jong ka thama kat kum katuka standard ke jinglong ki jong ki pada mangapi ba shu suk oda shu pet na bar iko ba ya suk ringalong PM barok ki dan la ka jong ke jing ya kendo ki jing ya sham barok ki dan la ki jong ke jing ya tengku dakum ni dakum dai lagalong haying hasam lagalong haka imlang ke selang ka kur ke jat ka strong ke tau haka ri ke jat meriu ki dan la ki jong ki jing ya kendo ki jing ya sam ka kwa ban ong yu pi ha preng kita ki jing ya kendo ki jing ya sham ke banging ya sham ke jing musing ka kwa nong pi tongin imsuk haleluya de ke jing keli menta kami kalong kumnongin imsuk habang idan lagi jing ya kumno pila ban imsuk haba pidon hapeng jongki jinge kawei ke badon kame gadi kene ba pidi mentip depet upaluang banla ban imsuk hapeng jongki jinge kadi kene nganyau syndrome yeki ke ibaro ngapi ubreu bala ban im gadi jim ko sok day utale de kata kabashanya teli telon ha ublei sok ubreu ubashanya hautrai ya kibala ban imsuk apreng jinge ki debe ki break ba shanya hautrai but sagwe kibreu kibala ban imsuk hapdeng jong ki jinge ki dei ki banang ban ap kermen hautrai ka bible kong community siti sikinong rom kalanong ga basan ga dekot ga basan ga ong ikini ki kentien kita ki ba ap kermen hanga dalele nganam pelerang moko nga Pijba ijong blay banla ban imsuk imkemen hapdeng jagi jing em ki debet kita ke bale komnu ko bau polong ba ngan le kemen amen ngan le kemen kenang ba ka bor jong ukres kan shong sa hapo jonga jinge haga jinge mri upen kemen yele de u imsuk hapdeng jong utabusya yo permalingan ni ketin ka jing ai e jonga kadapiang yeme hidan de preng jing halala jing ye kendo mo don ketika long ying ka don jing chapang ka pisa tengka don ketika long ying long sam ka don jing chapang ka kot ka kya don ketika long ying ka don jing chapang ka kumnu ban ye te slok hing sam ka don ki program halala ki jong ringan ong yu pi da pinang man pen kemen yele de pila sham yo try pen kemen ban yele de ngadong pi ngadong kan wan ga ktin ka jing ai e jong ma kadapiang yifi